ki perlu baru ki perlu rukat ki slow ya ni ka Bible study ni ka por ban hoi ki weru ki ban snap lembaga unit YouTube channel jong ka balang lum siam ni ai ko blei fi ka kerteng ka jong Jesus Christ bo try tengin la beteng ya ka jing puli jungi ya sepang ka jing duai ban nilai i ya ki kat tu kan itli ki nongrim la ni ki jing thmu boleh bangi duai but na pneng jong kito ngila pet katukan ni ki dan kito ki bayde but ki jing don kam ki bakanjam sim jongi hakan ni ka Bible study ka bala dap ngila sedang ban pet ye ki jing don kam ki bakanjam sim jongi ban namar gini ki jing don kam ka penong ni bangi don kam ru ban duai te ni iba haka beladap ngila pet ye ke jingdon kam na ke benta ke jing isnei ke jong blai na menta ke jing map iki pop na menta ke jing pen em na menta ke jing isnei jong blai habang ye kendu ye ke jing sakran ben but habang ye kendu ye bubun ke jing ja ke jing ye kendu ke jing im jumi ni wat ye ke jing yarap ke jong blai ni wat we ke jing yarap jong blai na ba kedan ke jing ke jing ma la ni ki nangila persya ingi ki don hajan jongi habadan ke jing isi ke jing iben ke bam syong hok da kita ki be iben ni ha kham tam ha bangile e ke bedai habang idon pedeng ke jing sya penstom ben na ke benta ki bom day ngamat lang ke jing pen sya jing penstom bom hok ka ba khan ke nong rim jong ko hok te nilai iru bo blai so bhai ki brio jong bagini wat jing yarap na brio na ki sim na ki bor ki badan na ki perthai habangi ni kam ina di bu de blai jongi temen ta pet minit pet shishu ki ipat ki jing non kam jong men sim ke jongi habangi ni ya ringba jong jing im jongi ni ke slak ndo sakawi pat ke jing don kam akaba ya de ba ke men sim jongi hoi kala bande ke kata langi ke met jongi ndre ke wan ning kong hi jong ke men sim kata ke de ke jing ada de ke jing ada lani ke jing sumar lani ke jing ker lani ngila ban ong ke jagari lani ke kut ke bas kem ke ban dan sodong jungi lani keno ke jing ka ke balong halo jungi ban ya daingi na ki bo bunjat ki jing ma ki bala ban wan persaingi banyak no sultan banyak nagi mensim boman banyak nagi riu boman banyak nagi jing pensoi bat kiwe te mentah sini tungin nyepit ya kini ke benta kebede bat ke jing don kam jungi ya ke jing ada te tungin nya duai ko kpa jungi buha bening ni aingu ime bomana plipat kalat kumni bangin betang ni gini ke Bible study ke bangi nang pulis fang ke jing duai hoi ta trying idang pet gini ki benta ki bede bat balai bangi duai ki nongrim ki daw bangi ni duai ki thong ki jing thmu ke badan hangi bangi duai bat terap ni try ban sungthu ya ke jing don kam jong kini bangin itu ikini khnang bah bangi duai ru minna ban bu yaki agar kom ke basai khmat jongi specifically kumbo ong aktin paring try khnang ba min damat sisa ya ke jing da ke jongi try tukur khuingi bangi pet ya ni ke benta na ke khtin jongi ai be we na preng jungi ki bas ngap ye ke Bible study
damat atrai sisai iki batmai ki jing jongki bakin itu iki baki gedon kamban kerpat nami banyo iki jing ida nipan gini keteng Jesus Christ amen tu ki jing ida hoit kum ki Kristan ki babon nangi la se habangi kemen step ni la duai shwa ni menta ki jing ida ki jong blai bro sisni ka protection bong ktin pharing lani ka safe keeping lani ka jing sumar ka jong blai namar kini bro ki don ka ju ka jing mut te ndri teng teng ni klat bakani ka de ka badan kam ha ka jing im jing ha ka sam ka bakhandai huai ka ba ni mentangi la kham ya puli bhan hadu buan gani ka khlam ten nan puli gini khat ka baling kong bat ka baar ki kantin ki buong uta ubasyong ka jakari jong ba khli tam e unyo yele apo ka jingka ubadan bor baro nan ong sipang try ulang ka jakari jonga bat ka kut jonga te akad khat ka bakhat sauro namar baula bo ila ka jing e hanga namar kata ngan pen emu ngan kentiu sejrong yu namar baula itu ya ka kerteng jonga te kani ka jing ke kentien ban pen em kamat ka jing pelat ka jing ada kani ka jing kentiu sejrong ru ka thau hi ka jing ada kalong bu bleu ra ini sejrong jong ki jing ma ki badon kumaba ya kendo kensan ya yaki nuki nangshon ki ba sirkhaya khmat jungi ublo la ban shura ini hajrong jung ki ban penyat lat ini naki te ni i nangni ba khtien jong blai ka kran shai ba blai uyada te teng kami ke jingkli hanga phi hatunga ngala nem menyelada yadai ledi tedan ki por hoit bangi perkhat ba lalangi yada hiladi kala biang tedan per ki por bangi ong to kani tengah hapwat ye jing ada jong blai rengi i ba ka tin jong blai kedan kam ke jing kerpat ye jing ada ke jong blai haki por baro kajing kerpat kajing ada jong blai na ki ba bonjat ki balong ki bas new na ka banta jongi ki balong kajing ma na manta jongi ki balong kajing man saw na manta jongi ban om tang na manta jongi simet ri la kalong ki yeng ki sam jongi ki balang ki jongi bat ki mang sa lang jongi kari jongi ni i kata ha ka ktin jong blai la bun sin te kamdan e ka ban batai sibon hor kani re ka khot e fi bangni pet igini ki khot bible ban la se fin da tho e ki ha ki notebook jong fi ban bo e ki hadin bo ba finna ban pet biang e ki khamtam ki por ki badan kam te gini ki khot ki ba ngala persyang ban wat na ka bible ki ba kran sephang ka jingada ka jong blai but bagi syakri ki jong blai lani ki wepat ki duai na ka benta jongi te ni sedang dagrong ye petchwa ki bakham kongsan na pedang ki kita ki basni ni na ni ki jing ma yangi ki bangidan kam jing yada ki bangi daladri nginam la ban yada kedok jongi bonsin kepen sungklan yangi bangin sengoba ngila banyang persya ya kita tegabaning kong kedai hilungba hai kejing ada na kibor jingdum lani kibor bamman kibadan saulong jongi tehoat borok ni tip bhai kata borok nginget la se ba usitan udai unongilam jong gini ki bojing dum ki ksuit ki mensim bamman ki mensim bam khuit ki ksuit ki khrei
kimen sim bersyukur kimen sim kibalai hujan kibadon leng hak leng syaitan kiba kwa banyat hak badum kini kitab ya jing im jong kibriu baro bat khamtam ya jing im jong ubangen nomor syaitan kwa ban penjat ya jing im jong kita kibadai ki hun ki jong blai tumi puli hagi jaka fer ktin jong blai kum no syaitan u plan kum no ban pendu ban penjat ya kibriu ya ki snong ki thau tengteng usdang shua nawu briu khamtam la de nongilam ba thadien kata pat kasapoi ke jing jot ke jing pendu ya ki jing im jong ki mensim bakodor hakari baru kowe ni ia kata nuksa na ho ni iru ba kini kidan barang ingin sepet juga ni nuksa ndo gajing pensya begini kidan kini ki mensim baman kini ki bojing dom sodong jungi ki bala se bola plan jungi tip han rei na mata jung phi ki bompat jupet ki hebani ki bompat ju pe ye gani ki benta na ktinu blai subha ban note down ban puli biang ye ka haka siti siki absas kunlang ka ban riu kadukhat ka bakhat we bat ka bakhat ar hang to ni shem ya kani ka jing thaw apasil pol wang to kinno ye ka jing king akyal ka jong blai baro ba phinna ban yang persya ye ki but thap sultan naba ka jingala jongi kamlong ye ka snam bat ka do ndri ye ki hima ye ki bor ye ki nosin sha puthai jongani ka jingdum ye ki jingbam man bakan jaman sim ha ki jaka bening tekani kedai ka jing pensisya na ka ktien jong blai baki don gini ngamut badai tanghang ni ndri ki don ki jaka ba fer Rajisu hiru hikai nani uduai naga benta ka jing da ye ki brio ki jong na ubaman te kapapan iba kini ki don kilong ki basisya bat bola penang jungi ki bangai Rajisu ni tip bahai kata te kawai ni ki nuksa ki ba sinna bha ki bangi syam kum no bo setan yele banyo ban pendu ye jing im jong ki brio ndai tang simat ndai wat daga snong hibro ko we kadai ke jing ja ko bola ja ha Israel ha ki por bos im de udang sinchar ha ka kitab ki chronicle ka ba nungkong ka nang ka ba we punik nden Kedukot ke beningkong da tho ang tu ti usutan ulayang nila ya ke Israel badula penki ya David ban ken ki Israel tingi ni ke Israel nomor bagedai kejat penriu ke jong blai kumbang mengiru menta ki hun ki jong blai usitan ni ihne budan kenika motif na ni jing thmu berbor banyo ban penjat ya ka kanhun ke jong play tege ni ka khot ke thu si shuru ya ka bit jong na ni ka strategy jong kumno ban le ya kata yo daga bolet show nong sinchar wat nong sinchar ka ta por kumingila puli ni udeus im David Tula yu David setan ulapan ki yu David ong kini kadukhan ban ken ki Israel kemudian ban simjing ken ya ki khun Israel kemudian ke general census habong ken kemudian ke jing ke kerja census ndoi ba un nyo ya ki brio
kiba klan kiba la ban long ki sipai kiba un penengkam ha kathma nagabanta ki thma ki bon yele udibit udang mat iki jingjap ki bakhrau bha shwa jungkani kalong bar phole thu bola jop ya ki Filistia ki bobon ki rukom hoat ki lonong ki bhashwaru ki thu ekata bat ka bakrpang lonong bar pho kalong nomor bo David ula pendem ula penyap ya ki tur ki ratba jong ki Filistia we hadin we ni batho no barfo haga por bo kerkut ya raba nang ta kalong agar khot ka basaw bo ulalit ban penyap yo usipai bo nagi khon rurat ba bat la job iki te la job thmai Filistia wat iki brege bakhlan kumbo la job yo golet bale se gani ka por u David ula du ya gani ki jinga ga jong blai nomor ba ula sngap ya gani ki jing ong setan te hoat ka kitab sim ka baning kong ka don ka jing tho ka besim gani tambakam sim tho bade setan ko ong bude blai Ndoi habangala pek bha naki nong tho commentary naki nong tho ki ba study bha ka Bible ka dei ka jing penkhi ka jong setan ndei bo blai penkhi yo David namar ni I ha ka khot ka ba hadian pat ka khot ban nyo bo blai sim so bha ta ong bat blai la so si ya ka ni ka kam namar bo la sha Nama kata ula syok tangan ya ki Israel. Tu belum sosi ya kata ke bawah lele David. Nama David hak itu kita khot kita buat kita khot meningkong. Ni ula pha do job unang yalam sipai jung barang ba banet bansim ya ke census jung bro ki brio ki bala banong ki pat ya pom ki jung ha Israel. Tu beli begini kalau ke ba Kwasno khmat jong blai blai susi nomor ba David upen I ne bo kapen I ne bo sim shania shu haga jinga da ka jong blai ula kham shania haga jing bon ki pat ye pom mo ka pharang ni ong trust in numbers te kata ka no sien galong ka basisha ni ki singiru bangi sabun sen ni sha job Misa ngat hagi jing ki bit hab setan nomor ba misalnya hagi jing bun brio nimsim misalnya ho blai ni kan mau yu Gideon ula jit bun hajar nut ki sipai ban jele yagi Midian ki bala wan silap tam ban jele yagi Israel haga bekut blai ong lais pa ngut la biang Batang da kita gilai sepak ngut Gideon klam da pelan kam ya ka wat lam Gideon ula penyap ya kita kisilap arfongut kinong Midian nomor bo blai lele nam tajuk te abam ban mangamat mapiru min kan mau ya kata baga jing siania hagi numbers la ni jing bun brio kalong ka wei ni ki bo pan sosi bhayo blai Tu setan tip balada David sangap ya gani kajing pensoi ke jong setan kade kajing pensoi hoi ong neng la penkhi te ke Israel hi kan samat ya kajing sempat no play but kumala tho de khot banyo blay la show ke Israel te la de puli ter gani gelonong ko sutna ban puli ban I no bo blay deal but ki brege jong Kaya kebami nang ta nyaw po hajar mut kihun Israel kila yak tang nomor bo David ula sya penkhi usitan ula sngap ya kajing penkhi usitan bat la syo Israel te kata kajing thmu jong usitan banyo ban penjat ya ki brio ki jong blai lario
ula pendap ya ka thong jung simla hin ladi den da ka jing le bakla jong David ka bo blue ong ka pop hi ula yo ban penjat tu bo penjat hang ni du blay mor setan tip bo blay unsap pensitam nakata ka daw uskan chet ban mangang phiru ban sin setan umla ban penjat ini kum tu ndoi pen khi ini ban na ek lalu pen sarong ini la seus em David akan ke por ulas la don ro jing sarong na mar bola job sibun ki Filistia buat kumta ula yo ban penjat pat yo bubun balang te kan mo galong ke jing yamri ho Israel kata ke por David hi ula yamri ula bleu plat yo buat ula kerpat yo bleu ong bleu me show pen ban iki la di ban show man yanga te kata ka de jing bit jong bleu pat ban nang pen sa yo te kumno bo bleu ula penjat siang ko ban chu ong sekhandiat ikani bleu ula penjat iki Israel ta ka khlam lani nda ka jinyap tham ka pestilence ta ka mot do khnyang jing pang mar bungi in ma gini ki sngi jong ka khlam ta tong ni prakhat ma ki jing de jong ka ni ka khlam bat ki bo bleu ye ka ni ka perthai ye ki brio ye ki hima ye ki snong ye ngi kum ki bangit kleng ka perthai bat tong ni prakhat ye ki bokum gini ki nanta ni isu ba ka testament ka bat mairu ki sagri ki jong blei ki la tho da ka jingalam mun sim ba khu ya ka jing thap ka jong setan ya ki brio ki jong blei Petrus ha ga sithi ka maning kong ka nong ba san ka khot ka ba phra tho sha hin to bo setan wap tangum no bo nyo ban bam in lani ban ni tli mut ya kita ki badai naga kanhun ka jong blei kasithi baning kong Petrus kalanang ka basan ka khot ka phra to phin la adkar to phin ya sharai nabaw taw langi la jong phi ubaw sutan kuno sing bukrho uyat kelang udawat khnang yung noru bonyo nguit teli tekata kadai kai ka ba usutan uthau ban penjat ya Hebrew buat udai bamman ke jing bamman baro ke basni baro ke sedang no uta ubulan nut ban kwa ban long halor jong blei ban bu ya ka khat jong halor ka khat jong blei ubakumuta ubadai tang ujing thau jong blei ulalong ubulai lammi ka pathairu segajing long ka bahadu katni deudei utanrai jong gajing bamman baro trai jisu kaweni ki kentien ki bau ong sifang suitan wong bau deu kapa jong ki jing lamler ke jing lamleru kadai ka wen ki jing bamman ke bangi kendo hagani ki jing im ke bawandra ya ki jing kordit ya ki jing janjar ki bubon namar ki jing lamler mi sibon ki jing ya ki brio hagani ki slakhando te Tini ini bo setan ula ban penjat iki brio tambah ke bedai bat ki bangin setan umla de ka basuk ndre ula ban penjat yano ubam dan hapo ke jingida ke jong play ni kenal ia ka jingin ke jong ujo
tau brio uba rublay hendu kata-kata bau ublay ulah yara yu bat ulah ainam yu hakmat sultan ru wong hatul mesyam brio uba rublay kat uni kejingnan jong job kedekhat ke baningkong jong ke kitab job ong tiêu tau brio ulalong bajanai bat ubabet bat ubasiptinyo blay bat ubakirno nakabasniyo ujo uday ubadan gani kadonon kabasiptinyo blay ubadan gajiyas lok bat ublay kabajan bat uday brio uba duay nakabenta gajinya dajo ublay nakabenta laka yengasam amtang namta iladi dalaga yengasam hot bat le se nakabenta ki wegi nalor ki sakri sakor jung bat ki jingdan jing em jung bani i kumatho gani nong bani kong hakini ki khot ki ba khamashwa tatar ni bojo ulong bro ubala karhu e do blero dan ki baong balase hadin solomon ma bande mo burus patam to nimla ban ong ngina pedeng ki bro ki bala khas gani isla khando hagatu ka pateng jo khamtam ude wain ki burus patam kaspa jo ko bamla banyu baru bro karhu una dong sedong ya ka tengah jung i khun jung bat msimdam kanu kejing yu ndri hadin do blo lo on i yo job usakri ujonga ha bolong bro blay ublo on yo sultan hakoi ka sin ublo kran yo sultan linda puli to khat kaba prahi hoi nang kong khot bopra te utrai lo ong sultan melakmi thu yo shakri jong jo naba omban ubakat no u haka khando ubri ubajanai bat ubben ubashepting yo blay bat ubakirlo nagabasniyo te khot kaban khandai to terpat sultan ukran blay la ban nyasat bat blay ban ong ban pengsan yela di ban ong ba ujob tin metang su yang kuliah mau tu sorry ngan polis wai ni kan usitan te ulai tho hau try bat ulong ujob usep tin yo blay khamdau memang sim na pelang gajing care sodong yu bat sodong ye ka yeng jo bat sodong ki ik e budan kelang melakar khu ye ka kam khti jo bat ka spa jo bat ka spa jo kala roi ka khando ndai tora te la ka khti bat tukta ik e baro kat ki budan ten kentat persya imi tu sultan ini kwa ban challenge ublay banong ba nomor ba me yada yo job nakataka daw bo saman bhadu kani paru sultan wong ada mebeng no e gani jingada ga jomni dak bu ong tora ela ka khti kamot ba tu beng no e gani jingada jomni tu ong bo job tu unong kunju ong bo long unsa yela persya yemi un ketat persya yemi ong tu khot khat we tu blay ule kono yo jubab ni sultan khot ke ba khanar tiu try lo ong sultan hakmi ki ke baro kat ki bodan ki ka bor joni tang hlo ju wat kata laga khti kum tau sultan ulalit mi no nakhmat utrai tu sultan kum bodai hi bebukti wong swada yo blay ba to to ra ye khti ke jome takamut wenno ni ka khti ke jome na lo jung jo wenno ke jingeda to jo untim me to blay
sim ni kini challenge yung sultan hakabur kom ban ong ban kantat nri ulak hampen jur sisu kini challenge ba tong kata ulai bor pen ban yung sultan ba ya kata ke ba ublei umedashu tangi kata unum la ban kata tingi ke ba ong kini khat bakhat ar batang ya ke met ke jung komat ya ke jingim jung hang tu ong tang halor jung hi wadra la ka khti takomot bau numla ban penyap yo jo tenan ka tau blue ai baru setan bunle kat bau sumbit ting ini ha ka jing em jo na phi pulis shu na do ka khot ba khat lai tar bau setan ula sim ya kata kabu ula lelut di kita barok ula penduk khat ya ga yang kesam jong jo ya ki khon jong ki khon kan thai ki khon sin rang jong ya ki jingri jingdop jong sekri sekor jong barok ula penyap le si we are balat ni ki sekri jong kito ki bawan ra ya khubor bat ya ke tengah ke jung ula persang ban atak yu job na sab ya ke met ke jung umpat nomor umyo ya ke lat ban atak ya ke mensim jung atak ya ke met ke jung dok to jang ada de bula yo lat unjin dala penyap senon yu job te ni ini bahaban dan ke jing da ke jung blai kamu kadai ke kabu yo sultan bon penjat ya gibriu te atau kata kamlang keweipat kanangrim kemudian kam bangi min kerpat yu blai nam ta jinga da te kini ki mensim baman ki mensim bersyukur kimen sim bongkhut ki ksuit ki khre kini baro ki adon bentalang badu setan banwat ban penjat i bri ki jung teng ibu transisu hi bat ni duai kan ya berbor ha jing duai ki jung try ladang ni duai da ka dono baro i jing duai try sisa kadan kajing kular ya kajing ada transisu kajing do try ka khot ka bakhat lai ui kai ni ong ya kajing dengkam bamin duai bo blai nya da yangi na ka basniu mong ni duai gum to hadien bangil ong ya kajing do try Jadi jengkoi try nak benta jumpi kiba sigim kenau ila ban sim ha gospel Matthias kelenong kiba Andrew kedekat kiba khandai ya kesedang nak kedekat kiba khandai dan roi kiba do bat kejing hikai bangin duai menta kejing yada na kiba sniu nan puli kedekat kadi kedekat ke bakhat lai di kedekat bakhat lai trajisu wikai ban duai ban ong towat yalam ini segajing pensyeru nri sumar ini nak basniu tegajing sumar la ni gajing da nak basniu teni bakami ke basniu kawan na kini ki bojing dum ningkong nau sultan bat ki kanhun jung utrai jisu daladi hiro uduai nagabanta ki sakri ki jung blai nagabanta ki nong bot jung shwabun IT lade bon sa narfna bon sami pan hadien balasa narfna yu ban net phai pat chokpa ula duai kerpang nagabanta ke jingenda ke jong blai ya
kinong bu chung na utau basniu ko bumat no setan te haga city element haga gospel witness kunong ba khanyo kedkhot ke bakhatsan toni shem ya gani kejing duai jong try su kejing duai ki ba don ki be ru ki jing kerpa jong nam ta ki nombo jong rei kene ke ka woi ki ba do ong kerpang lani specific hakmat jong ble ngan puli gani kedkhot ngan duai ba man sim no eki na kata ka perthai rei ba man sumari ki nau baman tapi ka syai ki perlok ki parabungit baro snap ada utrai jisu uduai naga benta kejing sumar kejing ada chung blei yangi nau baman kanutam mangi ki batang tlat ki bakham dan kam ni kejing bungi di banduai jur nakam ta kejing sumar kejing ada chung blei yangi nau baman te kidam ki bro ki baru blei ki bangisam ki bada duai kumta thek hi halaga jong ga jing em ki duai haba ki kwa ban pensul bhai blei kida kwa ro bo blei un yada kerpang ki na ubaman nani na ga basniu tingisam yang we bro bakatang jabas ubade we ne ki bahir pateng na ujuda bolong we ne ki khon jong jacob bolong kpa jong we ne ki khat arjat jong israel haka kitab ka baning kong jong ki chronicle kalanang ka bas saw ka dokhat ka basipho kalau kebetulan kini kejing duai kum kan nuksa yang ai pi nomor ba hakani kejing duai ni sembu ni ubriu hadin mula duai ubleiru ujubab uai bagan long kum ta kum pan baru jabas ula kerpat hau blei Israel udaong a baman da kerkhu yang da sisya babaman penkeluit ia kaput jonga berkat barakti jome kan nong lambat nga badman sumari nga nakabasniu bakalam lang kejing sungsi nga baru blei ul ai hu ya kata kebaulapan tumi ini bagi berdua ki yo ya kene kejing eda lakalong nu sultan lani ubaman lani lakalong nakano kono hi kejing sniu kejing ke kano ke basniu Tegi ini begini dekat mengi puli mentan badai tang ada ni duai betang blei ula banyadai ni hot dan kipor ki bau blei ula banyadai ni wala dangim pat duai re ngim dei pat banchukan singanya kata de ki breu ki ba ye slop do blei ki ba duai ki ba yo ya ka jinga da ka jong blei na kabasniu te ni iba Petrus utho hakasti jung baning kong kalong baning kong ga dekat ke pesan ba la sumari ni kum ki banget la sumari ni do blei do kpa jingi ba pening te tu dekat ke pesan ong ya ki bala sumar do ka bor blei do ka jinget khanangi ga jing penim ya ka bala kre ban penpau haka ya ka bakhadu tingi sutho nang ni bo blei usumar uyadai ni ubo kerpang ni bangina banyo
ban poi se kata ka thong jong ka jing penim bangin yo ban ye siam bat u haka sing ka jing wan pat try su te kat no tam ki parabngi kat nu la yo igini kaban kam me ngai phi bangin ye duai usim debet haka jingalam jong man sim upen tikna ye kata haka sam ka bas par huai tulong ka banyo upen slong yo rungat wang utrai un sumar yami na ka basneo baro un sumar ye mansem jong ni te kata ka dei ka bangi ini ba ublay un sumar ni bat ka dan kami ni bangin ye kerpat ya ka jing sumar ka jong blay teni iru ba kadan kejing duai na kabanta kejing sumar na ki breu ki basniu hot habangi ong na ka basniu kalaban kan thop sibon ki ndo kejing duai ka bakerpang na ki breu ki basniu to sumar ya atrai na ka kti bomman ngamut akasam ka basis pasaw pho ka tukhat ka basaw wong to sumar nga atrai na kikti bomman to riya nga na taw briu ubala jibor tingi inho bagi briu basniru kilaban long kajing ma nalor bos in debit ni korpat ka jinga da ka jong blai na ubomman na sitan korpat ru na gabanta ka jinga da jong blai na kakti jong gibriu basniu tingin betul pat hagani katayo ka banwan dan sakhandiat ibang inepet sifang kani ka jing duai na manta ka jinga da ngilapet ya ka bakham kongsan kamat ka jinga da na bomman na gimansim bomman ka jinga da na ka basniu baro na ka bomman baro ka jinga da ni gibriu ka bomman hoat dang dan sibun inuksa khtian ke jong blai aga bangi pulis phang ke jing kerpat jong gibreu jong blai ya ke jinga da na gibreu ke bomman te kidan pat sikiwe kiwe ru kida ngidon kam ke jinga da kum ke jinga da na ke jing pensoi te ninse beteng pat ya gani katayo kabanwan te tu blai kerkhu ya ke jing pulia jungi na khtian ke jong play ya kerpat ipiru bin kenmau na menga ke jing duai ke jong pi hoi ngai ngu yu play bo ai ke ni ke bor ke bangayo ka lat kumni ban beteng ban ai ke ni ke bible study bat bakum ke balang hi dang yo ban so ya khtian jong play ngba ke ni ke YouTube channel te re ni rumi dan kam ye ke jing duai lam ke jong phi ba phin kan mau lam ke jing duai ke jing da ke jong blai u blai un kur khui we pi we baro dongin ya duai ko khpa jing yu ba bening mi kerpat mi to ai ba khtin jong mi ke bangina puli kan trekam ke jing em jong mi ngu ime ba melong blai ba dai ni habangi ni wan hajan jong me try habangi kanau ban kerpat na mi hoi bat kidan giwe ru ki bangi ni de banne bangi num do i jinga da ka jong me retry mele hi kai ni ban duai na gam ta ka jinga da no sitan na giman sim bomman na ki soit ki khre nagi mansim bashukor ki mansim bom khoi but ki wegi mansim jong ka jingdum min hi kai ni ban doiru droi ban yadai ni na ki bru ki bomman na ki ta ki bele pshai ni hoi ban na ka basniu baro isne gunrat to yesu mari ni yadai ni badi rob ni ban no hajan jumi ban ye wat ki khmat jumi haki por baro jong jing em jongi to sngo pa ni pan gini teng Jesus Christ amen
doa ru ba jing ai ke jong try jing Jesus Christ ke jing ba jong blue kpa lam ke jing slok jong man sim khu in shongkar hai lam bat ni lam ru ba ki ru me ki ban hang ni ba da kling slak pa thai man ta ba do lak ta ru amen.